cuci ruang ars pak lai bukandai. Ars pak lai bukandai. Kaktian ublay kong tuikan uat sultanat utrai pi kaperthai baro. Tu syakri utrai da kajing kemen tuan hakmat jung u da kajing ruai. Tu tep utrai ulong ublay long ma u ubalathaw yang i bat ngilong ki jong u. Ngilong ki prieu jung u bat kilang brot kecaka plang jung u. Turung syaka kerdop jung u bat kajing aingu bat syaka plau jung u da kajing yaro. Tu aingu ya u bat tu kerku ya ka kerteng jung u. Naba utrai ulong ubabha kaji isen e jung u kanek bom jukut bat kajing shisha jung u pateng lapateng benreu. Ki parambangai be baro hakan kejan mit ngai kublai jubili yepi iwei pi iwei haka kerteng ka im ke jung utrai bat unung pen im be jing u Yesus Kristus. Ngapriang subharu yepi baro syakane kajing syakri ke jungi lemba jukune kapor. Kerpang yai Reverend HK Nomsap Iban Saai pat hangi sahisien ya kajingi selok nak kaktian kajung ublay lemba jung kene kapor. Ngiso kemenro
banyu i baki don kinong yalam jong ka jesang samla Phutmuri district bat kum juru kinong yalam jong ki jesang samla ki badon hapo jong ka Phutmuri district pedang subhaya pi bat ngisu kemen ya kejing dorkat ke jong pi kaban ai men si mengi lengba jong kene kejing syakri hagan kapor ngakwa ban penken mau ngilang baro badai ke keti ke jong ublai ke keti ke badon bor ke jong ublai ke balap tin yingi kum kejing seng samla lenter kisngi nado balas seng ka tat hado bangin kot hakan ke renieng bangin yo ya kaban rakhe ya kene ke jubili rupa ke jongi lengba jong kene ke senam arhajar arphau kalong ke bapla lengkot hak jumper krek ke jongi ya kene ke jubili gilabo i komiti bat kisap komiti baper kemudian ban penia chaprang ya kejing syakri ban pentelon i kam lengba jong kene kejing rakhe ke jongi ke jubili harai kalong ke bapla bah pedeng kita kumpang itip baro ba kejingwan jong deka klam kal pendu ingi kene kalat ba ngin pen ulong ya kita kejing temu ke jongi harai ublai udon dak waipat kalat na ke benta jongi ngi angu i ublai baleng ba jong kene ka senam jubili ha pedeng jong kene ke jingjia ha ka ba ke perthai baro ka klumar kham tam leng ba jong kene ka lockdown kum ke jing seng samla ha ke ji trelang rengkat bat ka balang bat ki seng gi ba po jong ka dak ji snei ke jong ublai ngilala ban kener ya ka kti ke jeli isen ai sha ki laispa sapotuli ki long yeng ki badon hangne ka shnomoro bat wat shabar jong karo kalong ka burom ya ublai ya ke yalam bastan ke jong u yangi kum ki beri ke betlat ban pen don burom ya u kum ha ke por ka ba bat ka batan bat ka wairu ka wai jingjia ka ba lengba jong ke senam jubili ka ba ngi klem pen krek lupa ya ki program kalong ba hadian bengilayo jingtip ba ka Dr. H. Gordon Robert Hospital ka don hapedeng ke jing duna senam gila yo bani syong bani perkat bat ni angu yu blai bo play ngi kalat basa sisien nempa cuk ke senem ro yo bani sim benta bani no senyang lem na ke benta ke jing don kam jong kene ke hospital ke jongi ke buram ke dei ke jong blai batang ma uhi ubad ban yo ya ke jing pendon buram bat ngi nges kem baleng ba cuk ke senem jubili kan hirap ingi bagi nang la banang san ha ke jong men sem ha ke jing syakri ke jongi ban pendon buram ya ke kerteng ke jong u tungi lek khamar ublai ke jing twai aingu ime sahisian ko kerat nama ke por ka kodor ka ba me penyo hangi ablai ya ka bangin yo ya ka man syakri lang ke kerteng ka im ke jong ma i twai ya ke jindor kat ke jong me ngi lem ba ke por terabe ye abu men sim ko jong me ko kerat unyat la lo pereng jungi baka kau ai ko kerat dia ka bangin yo ban pendon buram me lem ba ke por kan long ka pedang subha khmat khat ke ji snai ke jong ma bakan dalong ke ji ker khulang ngi i wei pi wei simti ngi ko trai kinu sim ta baro na do stang hadu ko bawai no ya IT hek sang ti blai ke bedon bor ke jong me sngo ngi blai namar keteng jisu ngi dwai amen ini syakri lang yu blai dak bagni so lang marwa ke ji roi ka ba aspa arhusau ke ji roi ka ba aspa arhusau berhadin ju ke ji roi ngan sngo ban kerpat i mesta hamar biang pengrop ba in sialam ngi ka ban penpulen ke kedien ke ju blai baru ha ke jing dwai ke jingput jubili ha jing yap kalabari ke sawajam jing penem ai yangi tolek sengop ha men siam baswai jisula job ke sengi balai kin mi ki koi di jing yap na ki jing khom kin lai borok saut lik dekat Jingput jubili Jing yap kalbari Kasawa jam jing penem ayangi Tulis ngobamen simbaswai Jisula jobka
sgi balai ken mi ki koi di jing yam na ki jing ku ken lai u parula u shun la pen snip ikun bakil shaneng sha ying ipabahun jing jin dharma kari klauba yakiriu nget pen sniu kam la bari akitab yang lu kapten u abha us im jing suk la jo te jing tep pat po kaseyon ruda bojong ukan jo dimentaba lori sasat na ying jing dum tu mi shalat ka bentas kan ka jong pi uji sutrat kipan don palpa pelin ba apeteki jusa apang bat pop ha shitom bat jing ma ha jing suk jai bat ha jing kun ki shong hat wai ka het u kun ki jing ya lit la wai no om don shu ki dong shu Hashwa ya kabangin leilang akmat bulai ya kajing duai ngan persngok atu kani ki kantien naga ktien kabaem ka jong bulai ya kabangi lawan sham naga jing duai ki sam kalenong kaba ar pukundai kad khot kaba ar kalenong kaba shispa khatwei kad khot kaba ar hadu saw bad kalenong kaba shispa ar pu ar kad khot kabani kong tu ai ha utrai ya kaburam kabadai ka kerteng jong u tu mane ya utrai ha ka jing tenan ka jing khuai ki bakrau ki jing le ki jong utrai balawat ya ki da kita baro ki ba iya ya ki ka kam jong u kalong ka buram bat ka jing don buram ka hok jong u ka ne bom jukun ula penlong ya la ki jing le ki ba phalla ba an kan mau yaki utrai ulong uba ai bad ubadam daga jing isnai ngalakmen kamen siem haba kila ong hanga ya nginya le chakayeng utrai ublei un kerkhu ya ka bapuli ba sha skor ya tieng jong u nginya le lang ublei ga jing duai ko khpa jangi uba meneng ka jingu bat kaburam kalong tang ya ka kerteng ka ba em ka jong me atrai bakum ka jing sang samlang ya kenjo sha kani karta ka ba arpusan snem hapo jong kani ka snem ka ba manta ya ka jingu ru ya me atrai bangim la ban sngu thu atrai ka ti ka ba don bor ka ba phalla ka jong me ba me la long lem ron kar ba ka jing sang samla nadu ka singi ka bang isdang ban seng ning kong ya ka
hapo jong kani ka jaka tat hadu bengi yo ya kani ka renyang ya kani ka pamenta trai bi ni dap tang na ka jing sngu phala trai habang ikan mau hakitu ki por habang iseng ya ka tang haki kan hun ki ba khandiat habang ka jing bi habang ka jing telon habang ki jing duna ki ba buan ngisngu ba kalong ka ba sibuan atrai ban shimya ka lingkor ka bakhya ka jong me ban ya tanrong lem ban ya ket ban ya pentulun ban penya saprangi ke kam ka jong me Henry atrai kakti ka jong me kala long lem ran kat bangi atrai baga jing start ka bakanjab le ka jong me atrai mila ai hangi nginang la atrai ban penya saprangi ke kam ka jong me nagawi ka por sa kuwai pan ngisdang ya ka jing sang samla atrai haiyeng iba sutap siliang Bana kani ka yeng atrai mela kerku sibun yang iba kimi ki mensem ki ba kodor atrai ki ba thrang ban ket ban ba ya ka kam ka jong me haki tu ki por ban i hadu kini ki por ki ba mantaru bana kani ka yeng atrai me sei atrai ki shakri ba kodor ki jong me ki ban trai ki kam ki jong me haki banta ki ba pher kat kum ka sap ka phong ka ba mela ai haki ba deina kani ka yeng atrai ba ki shakri ba kodor ki jong me ki mi atrai na la ki jong ki sem ki jong ki ban rung ban war ki khon ki samla ban ya wer ban ya khot ye ki atrai bakiru ki nya sno lem ha kani ka lumpung ka barit ka jongi bat kani ka lumpung ka long kumne kum balong manta atrai daga jing ai ka jong me isha e ka krian isha e slap atrai isha e ka miet tang ban war ki khon samla atrai ba bongila atrai ban pen krawe ka kerteng ba em ka jong me ayungin ong atrai ka ma jong me tang ka burom ba ka jingu ngi ai shemi atrai ba dei hok ban yo e ka jingero nangi ki khon ki jong me tribe kani ka snam kan lein no sha ki bom jukun ba nginom yo asu ya ka lanu ru henre kan susa tang ha ki jing kan mau ki jongi ba ngi skam atrai ba nang ni sha khama ka ti ka jong me kan nang yai beten ba kan nang yai ai bor ngi kum ka jinsang samla ba ngi nang la atrai ba ngi trei khamba su ya ka kam ka jong me ngi la ban sei shibun ki shakri ki jong me atrai ki ban ai ti na ka benta ka kam ka jong me met ban mensiam mangi ru atrai bakum ka jinsang samla nang ni sakman nang yu i jangai atrai kita ki lingkha ki bala turkhong ki jong me ki ba ki lingkha ki balong ki mensiam jo ki khun samla ki bala jangai no na me mensiam jo ki khun samla ki bala ngap ha ki jingsong ba jo ni ka perthai ha ki jingkerni ki babun ki ba ni ka perthai ka a ki ba ki lingkha jo ki khun samla ki bambang shu atrai ban kiu sa ka yeng ka jong me ba kani ka long ka thong ka jong i atrai nang ni sakman manginang la atrai ban ai ka bahana ki bahatam atrai taman pendon burom ya ka kerteng ka jong me mga bang nges kam atrai bagani ka jubilee ru atrai kan ketik ya kitu ki khon samla atrai ki bom chimla judan ringkat ba ka kunhun ka jongi banang ni sakma atrai ka mensim barhem ka jongki ru kan ing hapo ka donur ka jongki ba meru atrai men kentu ya ki bakin wan bakin yasno ba ka jingsang samla banang ni sakman atrai ngenong ka kunhun ka ba khlain bor ba ka banang khlain na ku ka por sa ku pan Girakhi atrai kani ka jubilee hakini ka snam nga bamanta ringkar ba kani ka khlam hakawai ka pon hakawai ka liang isngau ye ba ndu jingkan ben atrai bagim simna la ban pendep ye ki bobun ki program henrengi ipa ye ka mensim ka ba shirhem jang ki samla ba ki kloi ban mi ban train na ka banta ka burom ka jong me ban ai ki jingyaram na ka banta ki khun ki jong me ki badon kam ye ki jingyaram hala ki jong ki banta ki jong ki ban ngiru atrai bangi yo ye kani ka por ka bamanta ban pungkut ya kani ka jing shakri ka jongi hakani ka sngi ngi dwai atrai ka ban long lam ron kar atrai ba kani ka jing shakri ka jongi ru atrai ba ki banta baro ki bangi pendam kanong da ka jing ai bor ka jing non kar ka jong me long ring kar atrai ba di pastor bolong shakri ba ko dor e jong me ban sangi atrai na ka tien ka jong me ba ai ba ka tien ka jong me atrai kan rung hapo ki donu ki jongi ba bangi mi na ka yeng ka jong me atrai kan long ka ba tre hapo ka jing em ka jongi ba bangi la atrai bangi em ban ya hak sngi ki por jing im jingi banang sa rengkar ba ka jing alam ka jong mun sim jong me isne atra ba min shimti yang ya ka por hi bor ko ka banang sa priang ki jing ka pan ha ka kerteng ka jong jisu ngi pan ni baro menta ba shru ki bom jukur ru amen kublai shibun mustaq mar babem pengrop ya kitu kejing penpulin ka ktien keju ublai baru ikejing tuai ba pelabo khamat chu ublai no kat khui phi ba pinang la bli shakri u yang ba ju kesngi ke por ke berangwan baro mentapat ini ngono ya kejing roi kerpang na ki female boys
kerpat iki bakin shim la kejong ka benta bat hadien jong ka ni ka jingrai kerpang ngan subha ban kerpat ya ki osha bakin subha ban wanra no shakmat ya ki jing aingo bat ngan sakerpat ya I huwei na ki nong yalam balar rangba jong ka ji sen samla hakipor ki bladep I masta h doling bain subha ban pen kentang ya ki bat hadien ka jing dwai pen kentang ki jing aingo ngan inyo no ya ka jing pen bena na general secretary ka ji sen samla ni assistant General Secretary Gaji Samla, bat kumjuro na Secretary Jong Kabalang. Yang hikam shem ino Ki arpo san tuli kisnem Bangi at lingba Mipten lenti yangi Misumar meda Milong bakraw Try milong Long bakraw, try belong bakraw. Ban perkat ya ching in jong mi try belong bakraw, try belong bakraw. Hajing yat lenti jong ikong ki kun samla. Buồn kỳ trình lọt trình xoay mặt kỳ trình đủ na bên bàn tí yên trong mi atrai cái ai đón bắt nghi mi ai ai bor yang nghi ha trình ya đơn tí mi long bạc rau try me long bakraw, me long bakraw, try me long bakraw. Ban berkat ya ching in trong mi try me long bakraw. Kershan bor yang itrai haman lakas ni dalu mensim bakun pentem mai bor yang ni la
bangi yat hap den ki jing ha jing jongi rai nang ai por yangi bangin yai shakri mi long bakrao rai mi long bakrao mi long bakrao rai mi long bakrao ban per khat ya ching in trong mi rai mi long bakrao rai mi long bakrao. Tunginya pendam ke jing doai. Kumni pat au blei ngiwan ni kaban aingu yami hakan ka por kabalong ka por kabakentang trai babha ha kabangi yo kenrat ya kan ka sngi kabakerpang ke jong ki khon samla ha kabaki yala yai lenti arpusan teliki snem ha ka jing yai lenti kabajrong ke jong ki klem kanu kenrat kajing kabaki ya kendu namar pamelong trai kakam ban melong ublei ubayai don hajan jong kajing ke jong ki khun samla jong ka balang ablei kumtak ngiyo ikan ikas ngi kabakrau ban mengi don rukadau ban ai kajing yaro syame ubalong ublei ubapenyo iki baro ha kajing ki jongi bat kham tam ke jingim jung ki khun samla kabaki dap kenrat arpusan teli kisnem baki layai lemba kini kisnem kenrat babha mela seiru ya ki syakri sinrang ki syakri kentei nakaseng samla kenrat babha namar babe yal ki jong ki briu kumta me khot sekakam ke jong mitrai babha kumta kini baro kidang yai trei bat kidang yai hakidok ni kipor ki pementa trai bat nang kerkhui ke jing ke jong ki bat nang don rengkat bat nang pendap dong mensim ujong mitrai babha kumju kenrat babha ya ka seng ke kinong yalam ki pementa jong ka seng samla hakan ka balang ha mauro kenrat babha to nang petin dong mensim bakhu ujong mi to nang yalam da ka bor mensim bakhu ujong mi to nang ai haki kejing sempang kejing tip kejing start ka bakenjam sim baki nang la ban trei ka kam ke jong mi baki nang la ban priang ka lama ka gospel ke jong mi syaki weipat ki bompat simlai thu ya ka kerteng ka ba ke jong mi trai babha kumni kenrat ngibu kejing kerpat khamat jong mi ba ngi ai ngi walam mi kini kejing ai ki barit sekakam ke jong mi hakan dikapor to pen khoj to pen kentang da ka kten ka ba bat ka badon bor ka jong mi trai baba shano shaba pendon kam ya ki trai baba kandalong ka bor ba kandalong ka jing mentoy ka ba krau na ka benta ka kam benta ka benta ka jing pen priang ya ka kalama ka gospel ka jong mi trai baba siu kenrat ngadwai na ka benta usyakri u jong mi uban sasami ka kten ka jong mi hakan di kapor kerkuyo sembai ka ketin ke jong mi ablei baba namar klem ka ketin ke jong mi trai baba kam tam hikin dikis ngi ki ba ki bangi kin ki por klem ka ketin ke jong mi ngimlong trai baba yarap yang i bangkin yo jaka ya ka ketin ke jong mi hakan di kapor lembau syakri jong mi trai baba hakabaun sami ka ketin na ka ba ketin ka ba khuj ke jong mi to ya
nang kerku ya kejing im kejong u bat nang ai kan rat kejing sempang ke kenjaman sim bau nang la ban syakri ka kam kejong mi hangnu bau don sem ke buram baro syala di trai baba bat ai ru kan rat baka ketin kejong mi kan yo jaka hangi wei pe wei kenang bangin job iki bor jong kejing dum daka ketin kejong mi habang idon hangnu namar klem ka ketin ke jong mi hakini kisngi ki mamenta trai baba ka long ke jing ya ke jing im ke jong i kum ki khon ki jong mi ladang im don ka ketin ke jong mi bangin ya le iki bor ju ke jing dum kum ta ya rap yang i atrai bari ki jing persang bat telot ki jong i trai bangin ang la ban job iki bor ki jong ke jing dum lemba ka ketin ka ba im ka ba don bor ke jong mi trai jisu ngiwan hajan jong mi sisien trai bapa ban aingo yami nak benta ke jeseng samla hang ni kerkhoi ki syakri ki jong mi ki ba dang dei ban penyai ya ki jingeseng hakan kapor nado yu sekretari ki syar nado yu sharman bar sharman ki sekretari kumta teter ki badon halaki jong ki benta ki kerdan jong ki ban nang kerku ban nang pendap ya ki dong mense makho ju jong mi kenang kendrat bagi nang yo kabor ban penpriang ya ka lama ka gospel jong ke jing pen ma ke jong mi ya ki mensim ki bakordor sim kaburam syala di trai bapa ma klet iki let ki babun ki bang biju syam ke jing im ke jongi na bai ki ningi pa na ka kerteng ka batiang tam ka badon bor tam bat ka bajanai tam ke jong mi Yesus Kristus menta hala kerta amen. Mr. Chairman, kini kalau kajing pun la kerpat ya ki pastor teman basan rang bak balang ki invitees bagi nong kit kam jaga jeseng samla baro ban subha ban up andala wai kini kajing seng te kajing seng kumpan simpengkut lo ya kini kajing rakhi ke jongi ya kini ke jubilee kandan biang sakawe pat ke program kabalong la shibet kata hakapor nri wuji bat kinong shibenta kilong kumni nongelam jing seng ilong Mr. B Wanjang chairman nongelam jing ruai ilong Mr. Dunbor Lang Warjuri nang tai organist Mr. Balmi Lingdo nong pure inyo jing ruai penhemen sim bat polis dang bat duai inyo na Miss Anumika Lingdo nong pure inyo kejingruai kerpang nak male voice jong jeseng samla inyo inong duai jeng aingu na iwe irong ba balang jongi Mr. BG Momin nang tang inyo kejingpin bena nang tang inyo kejingruai lang nong kren hakani ketpor inong ipastor jongi Reverend Lindan Sim nang tang inyo kejingkerku penuai bat ka jeseng samlaru kala penkre yaki katu kat ni ki souvenir ka banlong ke jingsa ken mau nang ta pila banyot abenta ka ba syapo joka yimani hakador ka ba sispa tingka bat ru nolor kata ina penkre ki t-shirt ke balong hakador lai spa tingka ya kan ni ke t-shirt pat in ai bat pinyo nadu la syai kasngi na yeng jong i Mr. P Kharjarin ibalong inong pait nong smar jong kani ki yemani kudai shibun Kini hilongki jingpen benar jongga balang, ya ki program jongga balang ki badai mentaka janmit, bat hagani ketiyo nadu lasai kesingi. Ka kelas naga benta kitu ki bapen kre ban long rirukon, kan long biang menta kumnehi tang suai kini kejingi sing,
Tikitu baro kiba deban wan sika kelas sobhaban le kumta. Kumjo ke kelas naga benta kiba deban yo pelaj no naga suspension kandong biang benta gajan mit hagapor sau beji. Kitu kiba deban wan pin sobhaban poi segini ke kelas. Ka jingi sing kan thei jong ka balang kam don jingi sing menta ka jan miet hagani ka miet balang ka ban wan khan riu tering ngin yo sngo ya ka wei pat ka subject miet balang ka baong ka jing kha yau Jesus Christ hapadeng ka jing ma bat ki jing janjar kat kum ka gospel Matthias kalenong ka baar ka khot ka bakhat lai ya ka barasim na ka theme kajing rap ublay hapdeng kijing janjar. Ban kren ni kini subject di way ni kirangba jong kabalang i Mr. W.M. Ramsdam. Iban nilam hagaba pulis dang badway in long i Mrs. Pentingin Lin Wanyang. Hagamit sinsa jan kat kendai terik in yo e kijing seng dway. Iban nilam hagaba pulis dang badway in long i Mrs. Marsha Pertu. Bad kamat jingduai kalong nagabanta kapaham jula mission. Hagani kisingu try kabanwan arpol terik inong kren hagabalang hagajingi sing kabasibaji ilong iway ni kitiman basan jongi timan basan e1 sweat. Nyaingo yaw blay ba hagani ka snem jubilee jong kajingi sing samlang. Kidon bun ki khon samla jong ka balang ki bayo ya galat ban pendep ya ka jingken tiu kurim jinget ho samla jong ki Nilayo ya ka jinget ho ter na do banai January hado kinigi banai ki barang sudep kumtul la kumba saujur ki bayet ho la dangam bakla ngidang don ru sakat tu ka ni jur ki barang di ban pendep hakini ki banai Kindiat jong uniu benai December, January, February. Lesi ki benai ki ban wanru jong kesnem arhuway ngin kirmen kumta. Hakini kita yo ngin yo ar kinong yetho. Way ulong Mr. Allen B. Nixon Carling do. O bandej ban pendep ya kejing yetho. Songkurim jong u bad I Thessalonica dikhar. Haga balang Presbyterian Maukar. Kata galong haga khat riu terik kabadai si balang haga si palai khat nyau terik kandon sagawai ke jinget ho hangni hiyeng mani kata galong ke jinget ho jong I Banisha lingdo nong pure bad u Benny Marson Kongwir u barina gabalang pun mori kini kan long haga por shibiji ya ingo yo blay na gamanta kini ki khon samla kiba pendon burom yau blay ban ya kabalang. Kum kabalang I sungukia sibun na kabenta ki khon red ki khon kena ki bom yo so ya kalat lajan khadway khad arbanai hi ban wan segi jingi seng hayeng mani. Te ngi sungukmen pat ba ka jingi seng kena haga jing start jongka kalapan bej bandon ka jing seng ka bakerpang haga ni gatiyo ya ka bala ai kerteng ka children's week bar ka jing kerpan kalong yangi ki kimi ki kpang bangin simkhia ban yaram ya lagi jong ki khon red halayeng ban yo ban khmi ye kini ki program ki ban wan lingba ka YouTube channel jong ka balang Kani ka program ka bagajing sing khana kalapan kre ka longkum di lasai janmit kasing mandi hagapor nyo bji kandon ka jing sing pli lingba ka YouTube an panyat ya ka jing sing di chairperson jong ka jing sing khana kandon ka jing rwai de ka praise and worship team ka jing pulis sedang badwai na I banchan Miki Pertu kajing duai na I Ibashimti nong tudu kandon ro kajing duai kerpang na Iwan Kerpang Don Mon
kindon ro kijing penbena nagaliang jongka Social Services Committee. Kandon kijing kren play ya ka team jong kani katayo ko baong ublay ulong unong yada jongi katkum kasam ka bakhandai puway ban kren da I pastor jongi Reverend dan sim. Haga miet si baar khat santarik haga por nyobuji kandon ka singing festival inong yalam yagani ka singing festival ilong imes FL nong pure kajing puli badwai na Evelyn Melim ngam kindon ki jingwai kerpang nagini ki samla ki balong ginong yalam kajing sing khana kata Richmond Warjri Layabiang Renja Sambor O'Neill Karsano Ibalamon Meka Karsano Melakirku Ringa Amitei Ringa Rida Kier Rila Akor Bat Wan Kidbok Nong Klau Medari Shisha Karnayor Bat Kiparlok Penyo Miki Lingdo Elin Nongrum Bat Kiparlok Ladiang Hon Siimli Kini Gilong Kinong Ruai Hakani Ka Singing Festival Kanyo terik kamiat sipalay kandon ka Bible study banyalam day chairperson nong pulis dang badway damapi biang ringhang iban ay Bible study ilong iwe ni pastor po ka presbytery Reverend El Jana. Hagasito ding kandon ki program kerpang special program imsimlat ho hagani kakot. Hagasiu try kindon artli giji seng ki bakerpang lingba ka YouTube hi kita kilong kumli kendai biji men step an yalam me giji seng day chairperson kindon ki jingwai na I bapalay shisha karnior barka kanhon ka Bible recitation na I sa nam sing siem Bot kejing duai na iladiang hun si imli nang taga special item na imis dai balahun nong sit bat I sani da hun ba nong sit bat ban kren hakadi kejing sengkerpang ilong irabren wan bok shilla kejing kerkuban wai na Dr. L. Kaji hagaji sengkaba janmit hagapor san baji nialam dai vice chairperson nang takan don kejing ruai apok kejing elam I Mr. Dabor lang nong kenri bat kakenhon ka Bible Registration na I Miss Mia I Kirku Marbanyang nong duai Archelaus Donmon nang ta kejing ruai wan kena tu yaro banyalam da I Miss Beth Ezel Karsano bat kiparlo bat kandon kejing kirku penwai di pastor jongi Reverend Lendan Sim. Sasisian kejingkan tu yengi baro ki yengi sem bangin yarab ban lum yeki konrit haki yengi sem jongi ban bakin yo ban syong ban khmi ban singam ban isip menta yakini ki program kaba kejingi seng kena kalapan kre ublei unis nei ban kirku ublei sibol. Ipan pau kejing kublai ya I Assistant General Secretary nama kita kejing penbena bat kumjuro ya I teman besan IW Kasano ya kejing penbena na kaliang cong kabalang mentapat ngilapoi hakane kawaipat kebentan cong kejing syakri bat ya kabangin sayo ban yo sengono ya kakubor jong kaktien kejong ublay na I Reverend HK nom sab ni sengodon bok sibon ba hakani ke jubilee ngilyo ban sengap I Reverend HK nom sab haki arteli kijing yaseng
menem step hagi jeseng baship hobujir ngalayo ya ka khubor na I bat mentaro sa hisien in yo sngo ya ka khubor lengba jong I bat ngits kham ba ublay un isnay un kerkhu bat un yalam ba lengba jong ka khubor ya ka ba sa hisien yo sngo hagi ka janmet kandalong ka jing kerkhu na ka benta jong ilang baro sa hisien kum kajing pen itho ya I Reverend HK Nomsap I pastor I don hak I depek ya kabalang laumai don haka Shillong Sepmi Presbytery jongka KJP Synod Mingi ingat skam ublay umpenul kami pi pastor lembal jongka ke janmi ro ya kaba pinla ya kaban sakhi yu bat ai ya ka khubor jong ka ketien ka baim ka jong ublay ha pedeng jong ilang tikum kadak jong ka jing sungu I pastor namar ka jing lakloi ka jong I ban sim ya kini ka benta ya ka bangi kum ka jing seng samla ngila penbai I don ni jing a ibaret ha kini ka por akerpan I pastor bin subha ban pedang iki Haswa ya kabang sayo ban sengap ya kubor ka ketien ublay lembaji pastor ini ya solang berwai ke jing ruai ka ba aspa an ribu khandai ke jing ruai ka ba aspa an ribu khandai lembat ngi trai tolong me balak pen penlong khoj penlong sngur mengi manis ketien jung me ai ngin sngo bor jung ka hangi keren atara ngin shaskor melong ublay hi barok lai tli ki dekhon Lembat ngi try tulong me bala pen long kut pen long smur mingen ma nis mingen ma nis mingen ma nis long kut pen long smur mingen ma nis Abaro paker hai lumen si ban krei pen kut pelat panakas di Nakasnir bertei Nakasnir bertei kot pelat Nakasnir bertei Tinjong me angin snow Bojong ka angin Ren atwangin shasko melong ulehi melong ulehi melong ulehi Ren atwangin shasko melong ulehi I chairman jong ka jinga seng samla iba penya ya kane ka jinga seng ha kane ka janmet nga ai khublai kerpang yepi lemru bat ya ka office treikam jong ka jinga seng samla barok kuwai nga ai khublai sashisen
ya phi ki khôn ba e kan thei ba chenrang hapo ka jing ya seng samla hang ne ha ka balang ha mauro ngai kublai ya phi ki kmi ki pa ki himman ki para ki balong ki nong ya kershan ki bahajan tam jong ka jing ya seng samla ngai kublai ya ki nong sharai ki ba e ki jongi nadu i pastor ki temen basan kumju ki dekat komiti balang ki baju ai ka jing pencelor ka jing ya lam ya ka jing ya seng samla na ka wei ka por sha ka wei pat ka por ngai kublai ya phi baro ya ka ni ka jubili ka bajom ha ka kerteng ka jong trai jongi uci sukres ngadap da ka jing snau kemen ka bakrau habang alayo pediang ya kini ki jing ai sngubha na ka kti jong i chairman jong ka jing seng samla ka balong ha ka buram jong ka jing seng samla barok away nga pediang da ka bersngau ngu bat ngabu ka jing kermen bakine ki kin long ki dak jong ka jing sa jing ken mau haki por haki sngi barok ki bandangwan ngadap sa sisien da ka jing sngau kuman bahaki por ki ba ki por ki ba jenjar ki por ki ba khim phi kum ka ji sang samla phi yo ban rakhe ya ka jubili bat kani kan pen kan mau ru ye phi ba phi yo ban sakhi ya ublai ya ka jingdap ar pusan snam jong ka jing ya sang samla haki ba kum kine ki por ba ka perthai ka mat ya ki jing ya ki jing shayong ya ki ba ka jing mot briu kamla satiaban kot ngim tiam lano ba ka ne ka perthai kan mat kum ba ka dai ban mat ka jing keli kalong hatu briu ula ne em ban weng ya kini ki baro lada em ublei udon lemban ni khun samla ngim tiap lada uneu khnyang ubupur lada unne sasisnam kat nun kta ya kamet bat ya kamensem bat ya ki bor perkhat jongi wei pai wei ngiyo i habaro kiliang uneu khnyang ulong uthmei jong ka jing ya kren ha ka perthai lada kaya kakam lada kam ya kakam kane kadai ka subjek pedeng jong meneu khnyang ka jing bom dep ki ai la nyat chu ka jing bom biang ki ai la nyat chu don shibun ba ki bala penrit yau neu khnyang don shibun ba ki bala pen krau yau neu khnyang ka syong hangi bangin smutu ayu bau bleun le hakane keri ka ba ka jongi ki para bangaj ba baro kam dei ka kam ka besuk kam dei ka kam ka besuk kadai ka kam ka ba jenjar yang i baro hang ne yanga bat ya phiru kumju kam dei ka besuk ba uju briu un kren arsian ha ka chu ka balang kam dei ka besuk ba ki ju ki briu kin ngap arsian ya ka jing tnom jong weu briu ha ka balang kam dei ka besuk kadai ka ka ba jinjar hadu kata-kata tang ba ngi hakilong yeng hakilong sam ngi hakajaj benriu ko jongi kampat dei setia ka babai an ladangi sngap arsin yauju briu dang don sakawai galat ka balai laij nang ta lekut para bangaj be kini ki jia ngis ngau thu bakalong kajing elam
kajong belai. Daga baburam yaitu men basan i W kharsono i bala phone nung kong yang ai ong pastor le akumno ngihap yalong degi grup. Henry sngau aka jinga lam jong belai ngila ban penlong kumne kum bangi penlong mentah. Ngem syam kemilanti Henry ublay yalam jingi bat unang ya yalam ru ya kajing em jongi. Kabangakwa ban yalam lang hakane ka janmin. Yang ibaro akat bengyadon hakane ka yeng ka bakentang ka jong ublay lamru ya ki para bangait ba ki bamla banyadon ringkat bat ngi. Lengba ka channel ya ka bakabalang kan sa pelai kerpang na ka benta kilong yeng kilong sam. Tinginya pai menta syakawai ka benta na kaktin ka jong ublay ka bangila ban syam. Na ka kitab ka baar jong Samuel. Ka lenong ka baar pusaw. Na ka dukhat ka bakhat lai. Ngakwa banwanra yakini kikentin. Bat kita kikentin ki bangakwa ban keren na ka negapor kalong. Jit happy kawai naki. Jit happy kawai naki. Kane kadai ka subjek ya ka bangakwa bangin ya keren lang na kane ka kitab jong ka ketin ka jong belai. Ngakwa banong ko kikon samla jong ka balang ka jing terwa ya phi menta kane ka janmet kalong jit happy kawai naki. Ngin sayo i hakane ka kitab ya ki jing terwa ya ki jing jit halor jong uwei usamla ko samla to jit menta hakane ka por kawei naki haka jing em jong pi ka ei pinjin ngi em hakabakum kane ka por jong ka jing jit kapor ka bengijit ya ki ai haka jing im ka jongi kalong lai lut yangi bangidai banjit ngin saya poi sya kata ka benta bat ka basa kalong kumno tingidai banjit ngidai bandon ka jing start ka jing im kumno bangidai banjit ya ka ei kabala terwa yangi bangidai banjit namar ba kane ka jingjit kadai ka subjek ka bas ngau bangtam haka jingim jong kisamla ban ongjit kawei naki ngataraim don ki kon samla ki bom sngoman ya kata kajing terwa ko samla ngalawan ra ya ki mar hagakti jonga ki barem dor ko ki kon samla jit mapi kawai naki kam dei ki bos sngo bang hagajing im kajing jit kakham sngo bang bunsya banya kajing pan kajing jit kabang bunsya ya kajing pan onai kadang don kajing artetin Henry habaong jit kasa sakamon jongi pan kadang kentop ban pan nay may pa ko may ladalong ay nga kata kadang don kapor ka baong umlong kun ya kata Henry habaong jit kabamot sa tangkaray jong kikon kano bakin jit kaway naki kajing jit ngiladai ban sngaw to kumno bangidai ban jit hakajing im kajongi namar lada ngim nang ban jit
yo bangi kit ya ka jing jau umat haki singi ki bandang wan dei na kata kadau hang ne la kren ba ki khon samla ki dei banjit da ka babnia kawei naki hakajing em kajingjiet nga habang kre ya gani ka subject kajingjiet nga kan mau ya katu kajingjia ka bangalia thu menne yu tu menteri u basyalak jong kari india ka ba mensua habala benanam de kiri jong ka perthai ya kajing start habala syakhat ha ka wei kari ka ba kraubor da ka babu ya ki kendon baik ngalatip ya kajing kraubor hari India Henry lada memnang ya ka wei ka kam ka banganbu hame ngin hiar da ka thma ka bakrau ya ka hima ba ya ka ri jome habala khot sia kata ka wei pat kari da wei us ia mu bakrau bat habau lamut ban tunjuk ula penyang lain de kitai samla ki babriu jong kategori bad haba ula penyang yaki hau lain karyam kabekat ju kadur kadar ki baba briu sudah kawei ke jingkeli ke bau bu utau siem kalong ko siem jong karin ya lane uno ubami khmat yau siem udai ban kedau tang sisen banjit kanona pedeng kine ki sipongot kadai ka khun sim jong kari jong e kam dei setia ka kam ko besok kam dei ko besok bompat juyo i meno hon ha banjit naki sipau da ka ba kedau kano kadai ka khun sim jong kategori lada phi bakla ngin her dakat ma ya ka hima jong me jit kawai naki ang utau menteri ai por yang asan minit bangadai banjit kam dai ka besok bangan jit naki sipau ya ka ei ka badai haka bakadu naki sipau ngot habau lepet yaki khmat jongki ulak kedeu uang kane kadai ka khun sim jong ka hima bat shisha ulak kedeu ya ka badai klam bakla nang no tip kajing start kajong me ka khampalat ban ya ka ei ka banga bana ong usim jong kategori nang no me itu bakane kadai ka kun sim jonga ong menteri long ki bahusir long ki bapaj benia long ki bashalak da ka bangapej yaki khmat jong kini baro sipau nga itu bakane gade ka khun sim jong kari kumno me itu wong kadau baro kalong baki khendai ngot ki khendai ngot ki khat pratli ki khmat ki khmit su tang ya kana beriu kata ka penpau bakane kadai ka khon sem ko ki khon baik jet hapi kawai naki da ka ba phin jet da ka ba bnia da ka ba phi fikir haka jing em ka jong pi yo ba kata ka jing jet ka ba phin jet yo ba kan long ka jing jau umat ya kita ki por ya kita ki singi haka ktien ka jong ublai kaladon ka jing yapan kaladon ka jing terwa
Pikan mau ya ketu kena samla ka berit ka bangalaong meneh. Ba ladon ke jing terwa naus ia mau bekrau. Tang na kadau bakalong ka bapau nom ka babhabriu ka banang bansyat ka bala penhon ye kikmat jong zem ulaong ya kata kasamla pananga kat bapamon nganai wat lakalong ban ya pia marshiteng na kahima jonga kata ke de jing terwa pan kata kekena kam shem nang banpan. Kam shem nang banpan. Kala pet no nakmat jong sim. Kala lej mare shala ka jong kekmi bat kala keli ya kekmi. Komei ngam nang banpan. Kekmi kala pasiaw haka tendong skor jong kekun. Bat kabayo sengau kipat ba kalong kun pan baik ya ka bangala batay abi ka kun kalawan sa sisen ban yang hakmat jong sim bat kalaong yakine kikinten ai ya ka kli ka jong uyo anes bat wanra hakapliang pi kita kade kijingpa Tawanra ya ka kli ka balakrai ka jong uyo anes hakatre unong terwa ujan kelon lendang ka jingkeli kelong manu bahikai ya kata ka kun samla bakan pan ya kita bero kadai ka jing baklaru na ka long yeng na ka long sam nai mei naiba komta hakane kapor hakabiadai berkene ke jingjit kam syong tangai ki kon ki bai ki jongi henrai ka syong langru hakakti jonga kumukpa hakakti jong pi kum ki kemi hakabalang bangiru ngin pasiau da ki kentin ki bakordor bangin hikai la ke jong ki kon baki nang banjit hakajing im kajongki hangne katkom kane kaktien kajong ublay layat ho bakala don kane kajing terwa banjit ya uway usamla ubakom mapi uway usamla kane ka kitab ula sya terwa ula syaong to jit hapi kaway naki bat kumno tau samla ulale usamla hakane ka kitab ngis ngautu syai biang-biang ba udai uwai usamla uba kerteng udabit une usya terwa jit kawai naki uneu dabet udai ukon ubaye jong ujese bat une udai ukon ubatepreu ubateblai udai unong ablang brot udai unong ya kon ya giseng bata ka jo kaporu uneu samla udai unong temu bakrau haka jings im ka jong usol ong kakten ka jong ublay ba usol haka donut ka jong usol usoitan uyarung uyami kadai kayeng syong jatat ka jong usoitan henrei haba uneu samlau bakerteng udebet utem ya ka jingtem jong usaitan uhaban mi nakadonot ka jong sol utau de usamla ubalatho hangne don kiksuj kibane banyeng hakmat jong une usamla bat yau bakom une usamla laterwa yakini kijing terwa
hakat maba kabakrau hakari kabaudan une ulaya matlang komu kena samla Pikan mau ki hemen ki jong udebet baro ki lahaban tur syakatma klem dapen tebet yalade henrei ki haplej syamadan tma ban yale persya yaki nongsun bat hakata kapor kata kari kabau debet udon kala don kadem sneu kabakrau hakabaki breu kilayo ayaka jing yap tengan Modur tang ya kawai kajing dia. Ang ukpa ya udeben. Ko David tokhile syamadan tma lepet ya ki menjong me kilalong kumno. Kilaj kiyobam nem. Kan nem sneu ko bakrau. Ko David haba melalej syamadan tma men saya kendu yau siemu bakrau jongi bat ngadon kajing ais ngobha yau siem ra ya kane kajing ais ngobha u David ulara bat on dalalau syamadan tma hakmat usim udai uktung dot Pismutu ia katakan nem seniu. Kat jauh siamu bakrau on ais ngobha dauk tungdut. Kalamat ia kicing Kari kajaj benreu. Dai hakabakum kata kapor udabet ulayos ngau hakamadan tma ia kajing keruh jong kawai kesur. Bat kata kesur kadai kesur jong ramha ubakrau ubakerteng ukolet ula berngam ya kaliang kajong usim jong udebet bat haba ulayo ya kene ulayos ngauru ya kajing terwa baus iemu terwa mano banyale persya yau tai urat ba dai hakata kepor David ulayeng kumukna samla kosim ong David lada ngala aban penkelon yau taurat ba ubakrau kaingan yo kai menayanga angusim lada mela ban penkelon yau taurat ba ubakrau men yo ya kaspa ya kanam ya kaburam kata gadai kubonongkong kabar kayeng jongme kan laik nakakajna kabalai kalong men yo syong kurem ya kakonsem kababhabriu kita gide gijing terwa brolai katno kalakta ya kadonut samla kajong David bat kajingkwa Kaba latrai hakado anut kajong ugalong kani kajing terwa kabalai ya kaba unyo banja kenteu kurem pat ka kunsem kaba bahabriu ula job kala urlang haba kala urlang ula keu hakakat naka jinglong kumubreu ubayaj bad ublay menta habaw lalong kumusiya magakat mensyuaw tem yaw sol kiksud kimi menta kirong siya kadonot yung menta namarbauladon hakaburam kaspa bat kanam habauladon hakayeng sayam kabakrau ulaklet lot yau blay ulaklet lot yaki badok yaki barangli ulaklet lot yaki batlot ko musamla
Hakaway kasngi pikan mau, habaw yo yakaway kasamla, kabalong kalok jong way ubriw, kabakia iit kia thony hadu kata bro arngut. Tang nakadur jong ka jing bhabriw jong ka udabit ula phakot yaw tengah jong ka. Bat hakabak hadu udabit ula penyap ya ulok jong ka. Kam day ka kam ka bersung tenan. Kam day ka kam kabas ngau tenat tang bai tenat on penyap no ayaw ulok jong ka. Kakelalong kabriu lese kabasyempap hakane kaslaputai. Kabasyempap hakmat jong ubriu. Bat kalong ru kabasyempap hakmat jong ublay. Ublay na jrong uyoi ya kita ki ai baro. Uparalok jong udebet ulayat hu lupa yau debet bahkan ne kajing le kajong me kalapan ngausi yau blay hadu kata. Wang kan sepoi kepor baki umat ketang kinjau naki kemat jong me. Melajit ya kai kababagala. Bat onda melayo ya kaburam bat kanam melaklet no ya kaburam kajong ublay. Klem da pun syashkor. Ulale ya kikam kiba ijilitam hangne hakasla pertai. Am don jingmap kiba keren persya yu. Am don jingmap kita kibom yajan batu hakanogono kaliang. Hakabakado habaulas ngauto basibon ba kibriu kila isi ya ko musim ula pa ken briu. Tho sensos ya kibriu bat ka jing tho sensos kalong. Mano badang don hakaliang jong u. Kane kalalong bean hakmat jong ublay te ulas ngausi ya kane ulak pakren hawai unong ya thu lupa yakini ki jingji abro unong ya thu lupa ulalej shau dabet bat ulalej banong yu ko dabet melalendat yakalentia jong me na ublay melalendat ublay unsapha hame yaki ki baudan kajing temu ban pha jit ha kajing im jong me kine kidai kita ki khubor na ublay lengba une unong yathu lupa ubala yathu hau david da kaba ong yakine kijing terwa ko david namar kajing ngausi jong ublay ulabu yakine kilai teli bat yakine kilai teli medai banjit kawe naki ngap ki khun samla kita kijing terwa ong nong ya thu lupa kine kidai kijing terwa ko david ba medai banjit kabaning kong kalong kanem snew nyau snem hakahima jong me kabaar lai benai men syupet yabet nakakti jong kinong syun kabarsau kalong kajing yap them laisngi hakahima jong me jet kawei naki para samla kamdei gosok nyausnam kajing yap them lai benai on syupet yabet but kajing yap them laisngi
cái minjit samla ka bakum ka no pinjit nang ta minjit ka ba new snem ka nam sniu nen pinjit da ka ba shumare thong be ya ka riat karam lai banai klembam klemdi ban ya khun ban yo lai na ka wai lam jung kinong shun lane pinjit da ka ba ka jingyap them kan wan lai sngi hakisnong lada terua yangi kikon samla hangne hamaura kai pinjit na kini kaladai kabakhat do tam kat ba ki jing terwa ki basngau tenat ki dang don syatai pi bakla banjit bat menta ka jing terwa kabakhat do kilong kini bansiu ya gador bansiu ya gador ya kaba la sajla ya ka hukum ka jong belai nyau snam kanem sneu kam dei ka kam ka besok ban yo i ya ki lok ki jor ya ki bahayeng ki basam kinam yo bam baret bat basan kalong ka kam ka bae lada kom museum un shumare thong ha ka jing em jong ulai bnai shakirai dam kam dei ka kam ka basok ban ong tawan ka jing yap them hang ne ka chnong mauro kam dei ka basok dei halor jong kine ki jing terwa u David ko musim dei u khlong ko musim ulayam uladem ya lagi jong ki kijat kadau kalong namar bau bakla banjit da ka jing terwa ka benungkong ko samla to jit cái nhim jin ha ka jing em jongi pe jongi kum jit tang ya ka ei kai ka ba pen men toy na ka benta ka met ha ka jing em jongi ngiklet ya ka yeng ngiklet ya ki parlok ngiklet ya ki para samla ha ka ne ka sla perthai nga pule ya ka wei ki jing thu khana shapang ka wei kasim kabakerteng kanor jihan talayalang samla bad uwei ukun sim katar gade ukun sim kalayalang samla bad uwei ukun sim kane ka samla kane ka kun sim kadai ka babhabriu ka babhabriu hadu kata-kata nalor baga don ka buram bat kanam nalor baga long ka babhabriu om don ki bangi ban pej ka kata ka jingbom nge ban pej kala penlong ya ka kum ka briu ka besneu namar ka jing sarong kalawan ha ka do no jungka ha ka wei ka sngi ki ong kat ba kadang ya ya ka surok sinong udon wei khna rit ubadang prasnem karta na ka riam ka bej na ka jing itnat jongka na ka dur ka ba itnat na la banong nadong sidong utau khna rit ru tang kumu khna ru ukwa ban pej ka pej khna bat pej samla ti pher em pej ki samla para samla tabun bu ya pej nari pej khna te hakmat bej te hajan bej ulei khang bej najan kajing sngo khlew ka don kajing sngo wit ka don la kalamai usurki uonga itnate ba phiyang kumne kalamai bunsen usudap tang kajing samrakhi sudaw khna hakabakat du namar bakala dompalan kala shim do weu mau kala kawang yu lej day na kakli
bat ukelon yap hal surak. Ukelong beli, ukelon yap, tang nagadau, bau pej, ya kejing internet, kabau belai, ulat tahu kerbang ya kah. Kakmi abakalawan kalak kedop ya lau jang ukon ubayin. Bat haba kalak kedop, kalalech syau tau kun sim, hakataka hima kabau sensyar. Bat onda haba kaliatu ya kijing jaya paro. Ko kon sim badon buram, ukon jonga ulayomat ya kijing yap, tang nagadau ba ukom peksa ya kawai kat hei samla kababahabriu, hakajing long kun long kajong u i jika Henry kata lawan siu keliang yau neu beli dah kajing yap. Ang tau konsem kanoro kabale ya kane kapkam kanem light na ka anjong kikti jonga kinong tray lekam ya kata kapriu wanra anga habala lekam ya kata ka konsem la wanra hau tau konsem haba kalayeng hangne uyo i penban bakadei kasamla kabai cunggu kaban saya kentiu kurem kon sama kadai kasamla kabawit kaban saya kentiu kurem badu handrai dai kane kabala penmat ya kajingyap yau kena ubaloi-loi beple ang utau kun sem padai ban yo ya kabainong hakajing im jongpa. Padai banyo ya kabainong, ya kaei kabapalale. La padai kasamla kabanya kentiu kurimbat ngaru. Ngabishar ya kahok, ya kajing im jongpa. Kun samla, jid ya kabadai banjid. Kari kabai kajonge baro nyi jukhot daga kerteng kabas ngau tenat kari bai kiblai ya kai nem itum teb nyi pen kerteng daga ta kari bai kiblai kari kabau belai udan kari kabaka akor kaburam kadon apa jongga kaeiken kabangi kikon samla ngilale na kabenta kaburam kajong blai hakane kari kabait kajongi nado karyam kabet nado kaktien kathlej nado kachongkha kachongman nado kikam kijam kaei ko kikon ngilajit hakajing im jongi kawei kajing dia kabala dia hangne ha marjan bat phi hangne mau lai phi kan mau bakawei kat khon samla bai kala sha pen yap ke pulet ki lawan banshim bat ki khlemla ban yathu la kadai kadkhar ne khasi balai nang pulen mitu khasi berkhar ni hamuro tharen yo I khar khasi mitu te bale mitu kadau kalong karyam kabej ko kikon bai kae ngin jet halakari kabangi ngilasan ngilarangma kiryam kiba bonjat kiwan na kiri jong ka perthai hakane kari ka bai jongi piju modor nam lakane karyam jongi kalej nam sikiwai ki perthai
Hakari jongi kidon tang arja kiriam wat langi riam kumno kumnoru. Wat baklana kata. Tang arja kiriam kidon. Laki day ki gendai, laki day ki senang. Bat kita ki arja kilong. Karyam ya ai, bat karyam ya pan. Pinam la like ni kita ki ar kiriam. Kom kisamla krisan kai tengin jit. Kai ka bangin jit. Bangin long kanuksa kana ka perthai. Na ka benta katei kaburam ka jong ublay. Kali alade lau trai jisu. Uladon ne em ka benta. Hakane karyam ka bay jong ukon kasi uba ijungi. Ne ulang unang way. Niladay ban saindur ko kikon ba ij habang idon halagari. Kasyong man ko kikon ba ij nilayos ngau ya itemen basan ibangan nyau kor nga buram. Ibala penbena menta kum sekretari balang. Pios ngau ya kasur. Kajing penbena itemen basan. Arngut don nong ya thok ngau ku bom don syu hakawe gawe balang la don lutang ne. Pios ngau ya kata. Kajing sungu bang ka bom la syu ban batai. Ngam tip la si bet pan. Daya lek kelas bat ban pelas suspend tip nya don kat nongut ngam tip ya kata. Halau ngoi nyite. Lah penyo thok samla tepi tengkat syu amat. Balang balai he kumne temo. Ngi ya don ar hajar ngut haka balang tepi. Klem la pet klem la jengok syu. Kon bayi kai pinjit. Kasyongka kasyongman kadai kathemai ba jong kalawai ka pernai jong ka yeng kesem jong ka balang. Langi lale anem ya kata. Hakmat jong ka balang. Bat hakmat jong ulay. Kasyongka kasyongman kabala jukot id ya ka. Kentiu kurim. Kiri ustad ki ong kentiu kurim ka bomod. Kentiu ya ki ar ki kur ki baim. Kentiu ya ki ar ki kur ki baim. Ikur kentai ikur senrang. La kentiu ha kaburam bat kenam. Namara ka jinget jongi ki kasi kalong. Kakur ka kam krau bunsya ya ka kerteng. Nila le ne em. Nila jit ne em ya kata. Ka kerteng. Dangla ban le akat bapimon. Ya kakur pimla ban le akat bapimon. Ne yo don ne kisamla ki biale. Em. Kalong ka pasang. Hakamat ki para beriyo hakapatai. Ngade jat nong pasam. Kerteng jo ngam dei mu uchki. Nga kerteng duway. Tang babaro yatip yung ngadu pastor HK. Te belem ong lang pat ya kakur ujaj NB. Kadaw kalong wat le kai ya kakur kajaj. Wat le kai. Kai kabangin jit. Kon samla to ai bagata ka syongka kandalong ka jing syongman ka bangin roy ngin man hakaspa agapau la kalong hakamet la kalong hakabensim ai ngin rikop la ka jong ka buram la ka jong ka ktien ka telit habang idon hapo la ka jong keri menta ka ktien jongi ngimtip lanu kandang ne menta la syui la ban ong khoru khoram ya kaktin kasi mjus ngau tikena syu tapi kaktin kasi ka batikena bro ko we kesenten kan ngathrai shanir kumtai
wat celau mai setai juyo su tin kasih sudah berkowe senten. Deng I love you. Kasih ne kaparing ne. Ye kelong iba dangrit. Do kumta. Papa la le chilong mo kon. Habai pa. Kami kumta. Juyo su ko botikina. Ngengi day kinong pena kinong pensan ya kai ka bau blai ula ayingi ya nongin chene ako kikon samla kabalang Presbyterian jonge ki kadai kanong wandra ya kanang ya ka start ya ka bangilong kumne kumbangilong ya nongin chene ya ka akor kuburom lakalong kakten katerlej, lakalong hakakam kajam kabangi terai. Ladangem nang banjit, ya aba hakanore kano kapor, ublayun terwa, ya ka kabangin jauh ki umat ketang, kumbala terwa hau David. Mela kanem sne unyau snam, mela ban pet yap lai benai. Lane mala bangan wandra ya kecing yap tem laisngi hakari jome samla kadang biang kapor tayangi bangin jit ya kabadai hakacing em jonge hakane kacing ya lanti jong pi kum ki samla haden bapila pendap ya kane ka arpu sansnam jong kacing ya seng samla ublain kurku na kabenta ke burom ke jungku. Amen. Ni pen pau ke jus ngungu I pastor. I bilang ora pedeng jungi kene ke kubor ke bekrau. Bat ngangit scam. Bakalalong ke jingkerku na kabenta jungi lang barok. Kum kisamla gidon hakapor jong kajing jiet bat kum kisamla Kristan ngangit skam ba kajing jiet kajungi kam day da kajing start brio hari kajing jiet kajungi kan long da kajing alam kajung ublay kublay sibon sa isim pastor ya kani ka kubor kabanlong sisya ka kubor kaman ay mensim yangi ya kabangin nang la banyai im kajing im kum kisamla Kristan ki basisha bat nang Indonesia kamarro bakum kajing sang samla banginang ya kabanyai penon buram I ublay ban leru ya ki kam ki bakrau na kamta ka kerteng kajing u haba pinselit paino pastor sila kajong kabalang kapapidon ki jing kasem kajong pi Ipa ipi mapinlai dak basuk ublay unda ungker ipi unialam ipi mapin poisuk poisain da kejing kemen bada keji snai kejung ublay haswa ka bang sepen waino kadon kawai kejing pen bena ba namar ba kedai ka ngitlang ha ka ba kejing kriat enta ka kamjur keladon kejing pen baik ba ya kejing yeseng ka ba khaddo sibet kanam long show kum tau kumbal pen bena pon reu beje harai ngin pen baik no bakan long ha ka porsan beje ni subha ban bu jimut ba kejing yeseng kanam long show ha ka por reu beje harai kan long no ha ka por san beje ni pen pau ke jusungu ya baro ki bela yashim benta ha ke ni kejing syakri ke ni ke janmet bat ublay unang isnai ya kabondon rekat bat ngi lemba jong kejing seng ke barang saro ublay ungker kulang ingi bat ngin mat ya kejing isnai ke jong u lemba jong kene kejing syakri bat kum juru ya kejing syakri ke bangin sayo sibet janmet ha ka bangin sepenwai no ya kene kejing syakri ini solang berwai kejing ruai ke bahan rus paat kandai kejing ruai ke nomor ke bahan rus paat kandai tangkum unora atiar nganging scam ngaap ban bot tang syukum usiem ban tur lada syaprang upa yanga
rengkat bat u kapten kum sipai babha bro lai tili ki khot lembat ka khoras kanembar jingruai ka ba ruspa arpu khandai bat hadin jung ni ka jingruai ngan subha ban kerpat ya itman basan jungi itman basan Dr. Ulamari ban bu kot ha ka jing twai bat ban pelai ro ingi da ka jing kerkhup nwai Tangkum unong raat yang ngayesken nga aban butang suhukum usin bantulah dasya prang upa yang ringkat badu kapten sipai bapa skap kajing perta syapran kakot wiki baan tatin syadin kiran ngate u kapten unsanya yang latang nong raat yang ngalong sisya ngate bu kapten unsanya yang latang nong raat yang ngalong sisya dangkum unong raat apneng katma iting riam bapenai ngadon panda nga apan skoya ka hukum panpoy ang tahiban juba kenrat ngalakloy Skap kajing perta syapran kakon miki baan datin syadin kiran ngate bu kapten unsanya yang latang nong raat yang ngalong sisya ngate unsanya yang latang nong raat yang ngalong sisya tangkum unong raat ngalong henrei ngan yo kapan sngat bapenai ublei un burom ruhak mati pai kapnei lada hakat maha dubakut ngayeng Skap kajing perta syapran kakot miki baan tatin syadin kiran ngate bu kapten unsanya yang latang nong raat yang nganlong sisya ngate bu kapten unsanya yang latang nong raat yang ngalong sisya
Nyai ngui mea try nama kajingi bakajingi snake jama blay. Memaya lamingi ko kenrat kum ki khon samla lang bakajingi seng samla ko try. Syakajing dap keren yang kap arfan teliki snam blay. Kaburammat kajingu kalong mea try nama belong try kli jong kajingi seng samla. Utrai kimet kimen sim jong ki khon samla jong ka balang blay. Ban ngai ngu kerpang me ko trai na ka badan ka por ka ba kodor ka por ka ba kentang ablay ngila ban syakri ban mane me trai kam tam ha bangi os ngo ye kaktin ka ba em jama lo syakri jama ko trai ka ba khodingi ban jit ko trai ye kaching jit ka dai byang gat kum kamon jama ablay kum ki khon samla kristan kerku ko trai ba ku bor kaktin jama ka bangi os ngo galong kabor ban hikai ngi ban nang ki ban long ki samla ki ba start haji alan ti jangi ko trai ban pe lagi khmat shame batang shame lam ki por baro kerku ko trai ke baro bla pendap kerku lo jong syakri ko trai manang pendan kami u ko trai hak por ki ya ke banang wan kat kum kamon blay ki joma sngau ko trai banguji ma ki pop nabe ginengi pangi dem ngatengu ji sunong penembit Batoda ru jingai ke badap yang dap ker hayu try nong penemu Jesus Christ. Jingi ba ke bamayan ke pala ke bamju kela ke jong blau pa ban bam jukut. Lem ru slob tiang ke man chai bor ke jing thau thmai ke badom man sim ba khoj. Hoi kine ke jing ker khulai awe blai. Kin cho sabat ngi ke badon ke por kerpang berki khon samla. Kin cho saru mat ki we pergi samla kelang satlak ke perthai. Bat ki bangai ke badam bat chakriya mai. Mentah cata bom jukut ru. Amen.